UMP ke Raja Sabha ke Jelau Dr. W. Kharluki ulah Kular khamat kinongilam jong ke Comso bo unya Kren bat Prime Minister kari Narendra Modi Halor ke jingdawa jingpai ba ke Jela ban Penteri Kamno ke nalain permit. Nakaliang chairman ke Comso ba Robert Jun Kharjarin haba Kren bat kilap thai kubor lo ong ba kate ke jing Kren bat UMP ulah Kular ru ba ya kate kamat onsara ru wat ha ke Jelang jong ke North East Democratic Alliance ke badai ru ke kenuhun jingi parti kibodan hapok sarkar NDA. Thì ngăn chu ya thu phi ba ka lai pho tarik jong panai baladep panai November na kalian jong Comso ni la pha ka city sha prime minister jong kari India bat kumju ru sha home minister jong kari India bat hakani ka city ni la dawa ba ka sarkar India kari ban burom ya ka resolution jong ka Makhlia Legislative Assembly bat kadi ban pentrikam ya ka LP ha ka jala makhlia kumba kala Penteri Kam ya ka wei ka kumba kala Penteri Kam hasau tali ki jala jong North East ti ngisung thu sai ba la da ka ILP ka Penteri Kam borok ka wei ka CE kam nom Penteri Kam hang ta ka jala kalong ba ni kentu UMP ba ni dawan UMP ban brom jongi ba udi ban shimkhia ya kan kam namar kumba pitip kan ka kam mata ka don apo jong ka sarkar India ti kum UMP wa mi khamat ya ka jala ka jongi sya ka parlimen bat kumju ru badi nong mi khmat jong ngi ki pa syak sarkar India nyong ba udi ban Kren yo prime minister udi ban Kren yo home minister ha ka badi bat kan ni ki jing dawa ka jong ni ka SP hi kumbang ong na ka por sa ka por ba kam dei shu ka jing thokit bania la ka bahai ka dina hai ka SP ka shude ba la phidan nem don ka pol kalul lada phine Kren na ka banta jong ka andru kala sai ba kani kalong ka ba donong rim ha ka an ka gauti high court ku mangi ong ha ko na ki case kala da paksan ba ka gol sen frontier kalong legally valid ka supreme court ohar sar ka khandai jong panai julai ru ka la kantat ya ka PL ba file away UBGP leader ya ka LP na kala ti ha ka badi bat ka an kala sai pa southly ki state kala Penteri Kam pa ti lada phin pej ha ka hawar ja khat lai ngene thu phi ka don ka jingkeli ke jing thmu jong ka Bengal San Frontier Regulation haba Penteri Kam ya ka u minister jong ka Home Affairs lana jong ka Home Ministry tu por kran sai ba ka jing thmu jong ka LP ka long ban yadai ki briu ban shong junom lana ban long permanent resident ha ki tribal area nang bangin la ban yadai ya ki pajba nong snong jong ka jong kita ki tribal ha ka tabu jaka kumba ka pau na baro ki seng phalang le si like no we are iba klebat pen pau bat na boro ki polkar parti ki ba don hamas klia ki ba pipik aka assembly aka dorbar assembly ki pen pau ba ki kersan ni kai ti le da fin page ya ka public support da fin page ki social media ba kuai keleng ki bun ki ba majority ki support ya LP like no kato ka ne ki basngo ba kan kata terus sim Henry ko bangila persen nang support ba kam kata like no kato ka ne ki basngo ba la trikam ka LP ngin salong sa isolate mo ti like no kita ki kiniru omdi e ba ki percaya LP Henry ki susngo wi ta ijing sakta den ring i ba ya kita na address la ban pen baik ti hot la ka don kata ka jing kenduk ru ka biang rela dom kenduk ru ka biang hi nomor bangila ya baro la ya kersan LP tin rela da ka don pat kanang pen scam susu ya ka movement ti ka badon kam menta kalong ba omdi tang mangi ki sang balang min kenduk e parti kalong ba wat para mangi ki sang balang ru ni ha teli ban ya dawa hot la not necessary ba ong bangin ya don haju not necessary ban ong ba ngin ya dan tang hajuk lama ngila bandon hagi lama ki rofer dari kasurpat ka di ngidi ban pha be tanggawai ba kasur tenat kumong kumba kalong menta wat kiseng halang ru ngidan tanggawai kasurpat kata kalong ba ka jala me khlia jongi kala don kam ka LP ko pol kalul ka ban ya dai ki jeb dru trairi Manipur Nagaland Mizoram Arunachal beli ka jinga pher ka jongi bat ki ngiru indi ki trairi trembulu ngiru indi ki red part la define Kren haga national context sungkari India hi berokoi ti nilai Kren yo people dan boromo jongi bat ka pasotanak tolong nakle jong uru wong bawon sa shimkhia ya kan kam on sa tho so prime minister sungkari India on sa tho so home minister but wong ru ba la kaladon ka MDA okay NDA meeting ya ki bun ki issue jong state on sa ris ha NDA meeting ti katahi ka jing kenduk jongi ya MP transit selut in ong bang mai shu kam don jumut ke kita
la da pin Kren wat kanagalan ka di tiga transit route ke bapin le chaman pur kanagalan ngihap ya nang ba kanagalan ban rung chaman pur hot na sam ru kalat tang bananagalan ru kapoi ti hanrei ngi ong batang namar ba don ni tai transit nom aya LP shu tu melak hanrei la da pi ong ba banom pentut kita kibru ke basuyat nanti ngiru ngemuet yu bru basuyat nanti kajing temu ke jongi kelong bangin nom dei ban ailat ye ke we bakin long trais nong ha ka jongi nomor anda kala trais nong kelas sedang bani thabut sedang ban tukelar ya ka khai ka pateng ya ka kam ka jam ka sedang sabandawa bani yo khamdo ti lada kibru kila syong hani ka conflict of interest kawan hari itu basuyat nanti subuh umi na goti ulit sinsar suyat nanti tengah sengu bon ong ba kata ka jing suyat nanti jong kibru na ka jela ka jongi klem na penuit yang ni ngasngo kamdon sing kata ya ka jam ru ba dia ka jela ka jong